Ka Seng Khasi Students Union, KSU, hadien ka jingkhynra kot ïa ki nongtrei bar jylla kiba wan trei ha ka kompani Spica kaba pyntrei ka surok Nongstoiñ Rambrai Kyrshai, ka la lap ba ki la don haduh 20 ngut ei ei kibym biang kot, ha kaba ka seng ka la phah leit phai noh ïa ki na ka jaka ba ki wan. Na ka liang jong ka seng, ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki nongïalam shnong ha ka thaiñ Rambrai, hadien ba ki la ïoh jingtip ba ki la don ki nongtrei ka kompani kiba la sdang leh mushlia sa ïa ki kynthei Khasi kiba na ki shnong ki thaw, ki la leit ban ïakynduh ïa ki heh katei ka kompani, ha kaba na ka liang jong ka kompani ruh hadien ka la weng kam noh ïa kitei ki ar ngut ki nongtrei bar jylla. Te hadien ba ka seng ka la ïoh jingtip ba ki don katto katne ki nongtrei jong ka kompani Spica company ba trei ka surok Nongstoiñ Kyrshai, ba ki da wan shibun bah ki nongtrei kiba thymmai. Te na ka liang ka seng, na ka por sha ka por kumba ju leh, ngi shait check ïa ki kot ki sla kiba donkam. Te mynta ka sngi ruh ngi wan ban check ïa ki kot ki sla bad ngi la shem ba haduh 20 ngut na ka 100 tam ki nongtrei kibym don ki kot ki sla. Te kumta ka seng mar mar ïa ki ka la phah noh sha ka jaka kiba ki wan. Bad kumjuh ka seng ka la mana ruh ïa kane ka kompani ba lada phi wanrah ki nongtrei dei ban pynbiang ki kot ki sla, bad ngin ym shah da lei lei ruh ba ki nongtrei kiba wan trei, ki bar jylla kiba wan trei hapoh ka Bri u Hynñiewtrep ba kin wan khlem ki kot ki sla kiba biang katkum ka Interstate Migrant bad Workmen Act. Te ha kane ka jingwan jurip ka jong ngi, jingcheck jong ngi kine ki kot ki sla jong kine ki nongtrei, kaba lyngngoh ka shem, ngi shem ba ngi lah pynban ba don ar ngut ki briew na kane ka kompani kiba ha jingshisha kum ka seng hi ngi la ai ka jingmana kaba tyngeh ïa kane ka kompani ba kiba wan trei ha kane ka jaka ka jong ngi kim dei ban leh mushlia lane ban wan wad tnga wan wad lok shane sha ka jaka ka jong ngi. Hynrei ban peit beit, peit tyngor beit tang ïa ka kam la jong, ïa ka kam la jong, bad kumjuh ban wan trei beit ïa kane ka kam ba la pynshet ïa ki ban trei ïa kane ka surok Nongstoiñ Rambrai Kyrshai. Hynrei kaba lyngngoh pat ngi shem ba ar ngut ki leh ïa kitei ki kam kiba ka thaiñ hi, ka Nongstoiñ hi, ka West Khasi Hills hi baroh kawei ba ngim lah ban pdiang. Te kumta ka seng mardor haba ngi shem ïa kine ki briew ar ngut kiba leh ïa kine ki kam pohjait, te ka seng ka la ai ki jingsneng jingkraw ha ryngkat ki briew jong ka shnong kumjuh jong kane ka kompani. Bad kumta ka kompani ruh ngi ai jingïaroh khyndiat namar ba ki la beh kam noh ïa kine ki ar ngut ki briew kiba leh ïa kine ki kam pohjait. Ka seng ka mana jur ruh ïa ki briew ki bar jylla kiba wan trei ha kane ka thaiñ jong ngi ba kim dei ban mlien ban wan wad lok ne wad tnga shane sha ka jaka ka jong ngi. Hynrei lada wan trei, wan trei beit kum ki nongtrei. Bad mynta ngi ai jingsngewnguh ïa ki briew kiba pyntip ïa ngi shaphang kane ka jingjia ba ngi lap ha ka por kaba biang bad ym pat don mano mano ruh. Namar lada ngi shem hadien habud ba kine ki jingjia ki la dep jia ba haduh ba u nongwei shisngi u la poi shaduh sha kamra thiah, u la poi shaduh sha dpei. Te kata ka long der ïa ngi. Hynrei mynta pat ngi ai jingsngewnguh ïa ki briew kiba ai jingtip ïa ngi shaphang kane ka jingjia. Bad kum kane ka jingjia ngi mana ruh ïa kine ki nongtrei kiba dang sah hangne ba kin ym mlien ban wan wad tnga wan lok shane. Bad lada ngi lap, ka seng hi kan leh ïa kaei kaei ba ngi dei ban leh. Ngi na ka liang jong ka Dorbar Shnong Mawthungweng, hadien ba ngi la ïoh jingtip ba na ka liang jong ka KSU napoh ka Nongstoiñ Circle, West Khasi Hills, ka wan ban peit bad jngoh ïa ki kot ki sla bad ïa baroh ki jingdonkam na ka bynta kine ki nongtrei hapoh kane ka Spica Company, kaba trei ïa kane ka project napoh Nongstoiñ, Rambrai, Kyrshai. Bad na ka liang jong ngi ruh ha kaba ngi ïoh jingtip ïa kane ngi la leit ban ïatreilang na ka bynta kaei kaei kaba bha bad kumjuh ruh ban wanrah ïa kata ka jingbha ha ka imlang sahlang hapoh ka shnong ka thaw. Ngi la leit ban ïatreilang bad ki ha kane ka por. Bad ngi la lap ba ka la don ka jingtrei kaba la pyrshang ban ïaid beit ha kine ki shisnem kynthih kiba la dep, hynrei ha une u snem pat ngi lap ba ka don ka jing bym long jong ki katto katne ngut ki nongtrei kiba kim trei tang na ka bynta ka kam jong ki kaba la pynshet ha kane ka surok, lane ka kam jong ki kaba ma ki ki dei ban trei, hynrei ki la pyrshang pat sa da kiwei pat ki lad ki lynti ha kaba ngi lap ba ki long ki jingdukok bad kumjuh ruh ki long kiba pynthut ïa ka imlang sahlang hapoh kane ka shnong ka jong ngi. Te na kata ka daw ha kane ka por, ha ka jingïadon lang bad ki ryngkat bad ngi, ngi la shim ïa kane ka rai bad ngi la ïoh ruh ïa ki, ïohi ruh bad ngi la lap ruh ba ki don katto katne na ka liang jong ki nongtrei jong kane ka company kiba la leh ïa ki kam kiba na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong ngim lah ban pdiang. Te hadien kata pat de ngi la shim ïa ka rai bad ngi la ïakut ruh ba ngi hap ban phah noh ïa ki ban leit phai noh syndon na kane ka jaka kiba ma ki ki sah. Te na ka liang jong nga ngam don shibun, hangne dei. Te hadien ka jingwan peit jong ka KSU napoh ka Nongstoiñ Circle ha kaba ïadei bad ki kot ki sla jong kine ki nongtrei company hapoh kane ka Nongstoiñ Rambrai Kyrshai. Hadien ka jingpyntip ba ki la wan ban peit ha kaba ïadei bad ki kot ki sla hangne ha ka shnong Mawthungmrwei Rambrai, na ka bynta ki jingdonkam bad kumjuh ruh ha kaba ïadei bad ki kot ki sla kiba ma ki ki dei ban pynbiang kumba la bthah da kine ki.